Karam Rajar ngam blok Kongres Komiti menta kasi kelak liap lama no da kajing no kinong kit kambaro apo kacinyalam jong ba bajo pengrup ubadeiru MDC jong kate kathan da kajing sanan langru da kidkhot jong ka blok kiba no yakat ni ka parti Kongres ya ka city no kam uba bajo menta kasi hakar Patrick Pnailber la IT ya ka kongwan suksiem ka badai ka working president jong ka Meghalaya Pradesh Kongres Committee habai keren bat kilar thai kubor hadian bradap ban IT ya ka city no kam na ka parti Kongres leng ba ka blok Kongres Committee uba bajo ulai thu bakadaw jong kajing ino kam ka jong u lambat kinong ilam jong ka blok kadai nomor baka parti Kongres kadan kajing yapai yapra omtang ha ka jelah ndai wat sedu sedali ha ka ba ka seng Kongres sapo kari India ka yo ban thau sarkar tanga artli ki jelah berla ai kajing ro ek sarkar MDA ka bala ban penbe yu pu sam ha ka ba ki jaka ki badan hapo ka konsensi kilong khnai pu % ki ne be bat ka jelah Meghalaya Fly ka seng Kongres ka jing ya shrut kam dei tang hapo state jongi dei ka dei na borok koi kari India te menta ka seng Kongres ka seng syar tang atli ke jela borok koi kari India te bat ngi nalian jongi bat kinong kit kam jong ka blok Kongres jong Ramrai ki bang na wan submit ka resignation jongi ngila ya shong bonsin bang ngila ya chaki primary unit prepare po constituency bang ngila shim ya karai ba ngin resign na parti Kongres namar ba kamdei ka daw ka jongi ka bangi mi na ko parti Kongres hendrei kadai ka jing shrut palat kini ki bahe jong ka parti Kongres baka pra ka parti Kongres dokat ne tengi ngim kwa banong kilang knya na ka jing shrut jong ki ba ngin pensni yo konstituensi la jong hendrei in persyang menteri yo konstituensi hakoi ka bentah te ki ba resign bat nga mentas ngi dei working president jong ka blok iba island lengdo te i mahila president ru idon lang mat ngi bala resign bat ngi te vice president jong ka Garo zone executive member jong Garo zone tepat secretary jong ka Ramrai Jerngam Block Congress Committee ki executive member ki delegate jong DCC baro ki list ki don hangne baro bala resign la nga baro ka Ramrai Block Congress Committee baro koi kam dan show baro koi long ki don stang ka tukat ne re ki turu long ki sawan kadin ka tukat ne te kata hi ga jing wan ben resign jong ka long ba ngim kwa ba ma mar bangi so thu ba ka jing shale ka jongi kalau along sebab palan marba POE kumtu yu MLA jungi ruki suspend te kata hi kata empat dan kada ka parti ke ba lala ban wanra ya kan ka pen baik put ngila I mensua ka parti Kongres kadon lang hapo Central kadon lang hapo Assam kadon lang ha Meghalaya rei umpoi shuna kata jing baik put rei haka leadership jong Konrad Sangma ngi ba ushim khya yang ngakam but ngamtip Syaki district kalong kumno hendrai hapo ka West Khasi district hapo ka Gijang sektor ka Tarabari sektor baka Hahim sektor kini ki lightly ki sektor ki ba nakini ki hendrutli ba dei hapo West Khasi district ki hap do hapo constituency jongi but kumbala ko do CM hapo ka assembly ya kitu kishnong ki ba kin hap Meghalaya kamut nashkwa ban batai pi barok ba khandai phau pra percent jong kishnong yo lo chapo ka jela Meghalaya te don artli kishnong kibang yadu kata di katua mal sapara bat ka salbari hendrai kamal sapara pat ngashkuan pentip epi ba mensyuahi hausnam arjar khatway parba kia draw itu ka line jong area of difference ka mal sapara bat ka salbari kila bu lupa de chita Assam hoi walai mal sapara kim ju thap bu chobat ngi ki kwa banyadan bat ngi la don ka misunderstanding parbalik ke regional committee ningkong hendrai ba kala dir pala kapor te ngidang ya don ka consultation na liang UCM bu persyang hi ban ngin penyo itu artlik snau hendrai 98% yo lo kitu ki likely ki sektor ki bahap konsensi jonga